saya. Ti lah ni mana cini kam cium kah? Nomor ketip ni je. Nomor ti lah dulu teh cini dia abun berapa? Tengah ni kupor ngah Hadien hagi Jing im juga kumka Shnong Mawlingai. Naduk kipor kita mencua aku akan itu. Kani ke Shnong ke beritam. Kalau ke Shnong ke Madan Jing yarap namar ngilong ke Shnong ke berit. Tengilah persiang pan lagi MLL lagi MDC hagi por kita mencua. Henry Madan yang mentoy hapdeng jadi ke Shnong terakhir ngimde ban kenok ya kita MDC jongi belalai nok Hadien jongi te hari ko por gi namar ki i baka Shnong jongi kalong ka berit pamten jik mentoy tharai ban yarap ari ka Shnong ka berit te ke jing kolar de don hanre hi ki kam de kam don te hari ko por ngi pun pau jing sokmen lag banta ju PC berngar apila Iaishah bahaya ngi ya kan ka Madan hari ko por tinggi penpau kum ka Shnong Mawlingai adi kepor ya kalong kadak ka bakila Iaishah bahaya ngi kum ka Shnong ka baritam ngi scam bagani ki jing yarap ki jing ai jong phi hi kalong kadak kalong ka ba pan kan mau yang ngi naduk menta ka ski kat bingen nang pateng po ni ka Shnong de tang ma phi uba phai mat i jing yo jong phi ka de ka baritam ngi suthu ma MDC de ki jing yo ka barit Henry pi pai khamat penban syagi ke Shnong ke barit de kalong ka ulong umot udak ke jing pan kan mau jing pi na banta jing ke Shnong jing la bahai pi ngisu tho pi don artli ke banta ba fitrei kawai ke banta nak banta imlang salang po jing ke Shnong ke thau po jing mau hati tuan si pilong si de kawai ke banta ba ha ke jing sekri ya blei ka Shnong Mawlingai ka de ka Shnong ka badang sa dien bha ha ki babun ki benta Habayanu jor ba kiwei pat ki Shnong ki ba marjan ha kaliang ka roi kapar katei ka Shnong ka dei ka badan syaki benta ba kendong ka bahap hapo ka mahati constituency ka badan kumbalai pusan teli ki tenum yeng ki khon samla jong katei ka Shnong ki dei ki baju sultanat bat it bahaya ka Jing Lehkai football ka ba ki jia lej ru ban yashim benta ha ki lempung ba pher syaki wei pat ki Shnong bat kila jura teng ru ya ka nam la du wat lakim dan ya ka Madan ye Lehkai ka babiang ha ka Shnong kum badan ki wei pat ki Shnong kat kum ka Jing yet hu ki khon samla bat ki riu rang ba ki long kemi jong ka Shnong nadu menshwa ki labu ki Jing kerpat syaki nong mikmat na ka benta ban penyo ya ka Madan ye Lehkai ha ka bakala sakut tang ha ki Jing kular na ki nong mikmat ki ba menshwa kala long pat ka Jing kerku ka bakrau na ka benta ki khon samla bat kumju na ka benta ka Shnong hi borok ka wei ha ka baka Jing angnut ka jongki de ki pau Snem menshwa kalawan urlong no mentaha kabana kaliang UMDC ba Charles Marngar harengkat da ka bararu da ka pu shilom lane ka JCB na ka benta banti ya ka Madan football kabaya katei lapen mang lengba ka MDC scheme kaba katei kala pen kemen shibun ya ki khon samla jong katei ka Shnong bat kumju ya ka Shnong hi borok ka wei kumapi ang mentala bun Snem ngilabu de memandom dari ngirawat kilat kelenti ban wat ban sinai ni Madan jung ikungga klub Mawlingai ngimyo de menta ngidap da ke Jing kemen ga bakrau ngilayo biang ya ke Madan ga bam le menta bai MDC jongi ba syas ngar bila ai yang nai bori warit jongi bila ai lapan long yang ya ke Madan jongi ha ke ga por ga dan ngidap da Jing kemen ani ga step ga bang ngidap Kikam cai penloi nginang don sibun kijing penloi nyimpat dan ai ru ani kusnang jing nginang sedang waduh bentang nginang sedang ngilaman ong kijing Lehkai ni sedang saya Lehkai hindai kita kiskir kitiri Lehkai ni ngino gede klub mun pendah kadno ngadap da kijing kemen ga bakrau mahe MDC ha kan ga step namar ni ngakendit thret ha kan ga step mar ngaya runga po jong kan ga Madan ngayo i penban ya katedong jong utlen kubayang hangne Madan kan no ngadap daga Jing kemen ga bakrau hinre ngakiu ru kumjo habang ayo i hangne namar ba bon sin kum kilong kumiru Iaishah persiang namar ngiyo i ki kun senrang gi jongi ki batrang ya kata ka football
Hindrei kimla ya banyo ya ka Madan ka babiang. Hindrei kisu ya Lehkai hang ne. Namar ba ngitip ba kane Madan Phew kalong ka ba. Kampat biang hindrei kisule da ka ba suprat da ka waj bat supom ya kiding. Deha kane ka setiap ngayo penban ba kumne kala seso mahe hakan ka setiap hindrei kibor kibarit jong pi mahe kila ya ka banirap yangi hindrei habangi perkat habangi bu ya kita ki baro ngipan gumba UMLA UMDC mansyah ki por ki balalay ngila klet no ya kita ki baro hindrei wat lang ngila klet ni habangi labu ha kadok nut ngimla klem da play ya ka hakan ka setiap de mahe nga ai kublay ya pi kerpang hagan ka setiap kum gi paralok kum gi sherman kum itimen basan kum gi negi rusam lagi badon hang ne nga ya thu akmat jong pi babaro ngila angnut kum no gi khon gi kti gi jongi hiyo ya kata ka Madan hindre ha por badang ipa lele isait kin shot isait ong man laga por ya ki MLA ki bawan rung ha ka yeng ka sem gi jongi ngam kwa ya ka ba pin yarap ya ka ngakwa ba pin yarap dang ya ka Madan football ba ki kun jongi hiyo ya ka ban Lehkai bangan yo ban pen urlong ya ka bangil ada ban yakran ka perthai menta kam dei syuk untuk ka perthai mendai ka ba ki khon la da ong ka kamei ukpa balaya bukhar ngai da ong ba khamlam ru ka kata ka chan ka patulun ka sapti habali yau kemud ki khon men chwa dengan ngau la chem hi kapor ka bakwa ku cerit sim perbanang kena da lawan mei te onggi te me khon pang du kar onggi tu bade ceri te ngai tin rai kat nang mi kisngi ngi yo ba ki khon gi de gi bastan kum UMDC ngasem bangade kupa jong konstituensi barok kawai ban ngas ngode ban ong ba habanga kular ya ki kun hapo ke konstituensi ngamde ban sekolah kai te ke jingi keren ke jongi ngas komen da ke jingi snai ke jong blai ila ban penurlong ya ke ke bangil ada ban keren bat hagani ke step pemerintah ila ban wan kumni ban sedang ya ke kam jinga sngo ban pau ke jing sngo yo blai nengkong bat nengkong ngapan pau ya ke jing sngo ya pi ke nong Shnong barak khaj kani ke jing ya kendu jongi mentang step kapan ya ke jingi teli ke jong pi ka Shnong Mawlingai ngitip ka de Shnong ka baret hendai ka de Shnong pan ka ba pidon sieng sisam bat ka de Shnong ka badon ka jingi ka jingi long ka wai bat ka jingi teli hadu mentah ite pat ngau ka no ka ba ka khubor ka ba lese pimdon hapadeng ka jingi songsuk songsan hendai ka Shnong Mawlingai hadu mentah ka sngi ngiu ka jingi teli ka jingi trelang ka jong pi la ka long ha ka Shnong ka thau ha ka sport club ha ka sengen thai bat kumjuru haga balang ru dengan ai kublai gerpang na kamta kani gajing teli ke jong pi kapan long yang aru bangan syok jing bat ban perlong yang ban kener gi kti ban ai gajing rap ipi